Ka Bright Star Football Academy ka balong ka way na kislam ay jing hikay pat ban pentibit iki kena ki badon ka sab pat ki ba I ka banela kai football nadu ki ba shipos nam shanang hadu ki ba khat pras nam ka arta kalayo ban sedang ban pli perdaya kan du ka khat sau terik banai ba ar jong menta usnam arjar arpusau hapo kisnong new nong stan nandin West Kasihil district tiga Merilum channel haka hendreu terik benai April mentau senam kalayo bane kendu markman berkinong yalam jongka haka ju kapor ki bolong ru kinong hikai jongka ni kaslem ai jing hikai kata kalong iba precious stone renta thiang ibalong I president but iba abandon mami lamin ibalong I coach lani no hikai jongka ni ka academy but habaya kren but iba lamin ilaong baka jing ai kerteng jongki Bright Star ya kani ka academy kamdei na kano ka jing thmu lani ka jingmun kumban supensai ya kani ilaong ban light na ka jing thu bakla ta kumni kumtai jongki babon balang henry ilaong badai ka jing bat burom bat ban perto junom ya iba Bright Star kabudon ibalong ikthau kurem jong nakani ilaong ba kilabo sundan da ka kerteng Bright Star ya kani ka academy kalong kumsi benta pan pensa jingkan mau ya long iba elemen but susu habaya kren but di president jokani ke academy iba pi renta thiang ilaong bakaban penketik ye ban wanra ya kani ke slam ai jing kai football hapo jong ka thai nong ston kalong dei da jing yo jingai ke jong na ka banta ki khana but ki khun samla ki badon ka sab banele kai football ha kani ka thai la jong pan kentiu lem ye ki bakin poi sa ka thong kabaki ki terang bat ki slang namar loong babun na ki khna bat samla ki badon kasap kilong ki khun baduk ki don hapdeng ki jingku lat ban lej ban pentbit yalade ki wei pat ki jaka bat dei na kani loong baka jingwan ra ka jongki ya kani ka academy kala long ka jingban toy bat ki jingkur khu ka bakra ki babun ya ka snong bat ka than hi barok ka wei Không chú ý có lòng mình kinh tiêu khna Hoi ma bagi teng ki bun ki sap taler ne West Kasihil sambat I pat kap kalat kalenti kamdan kadai takadang I plek nang ni skor nang bangi khna ki bami nang ni prat lenti ki bikin poi sha de station long na ne what should ki teki kwe ki league badan ni apa hari dia kata mah kadai kamram jingi kalong mai tang kata hi bang nang West Kasihil kalong bang kintiu khna Inai ke jingkai kawa pakai ki, bagi nak tiga sakasap katalan kabaki ki dan interest tam ki tenginya kirap ki betul betul post. Dah nang ta sakawai sa te ka ai thrai ke jingmen toy yakini ki khna anda kila pas na kane ka training ye ka bapi pi ai Bal orang nasdang ke jingmen toy kalong bang ni dah kila pas nang ne dah kila dap mangi ki ba pi kila dan kata ka dan kata sap siapa kina kalong ready tinggi lah ya te perlu atu kan ki club nasional tinggi 10% mentah ki tinggi club okey kata ini kalong bakin yo kata dua ki jing kai ba khamba shishu ki club nasional pas na kane ka school ke joki jing mentoy dah abang labiang na mentah kembang tip football mentah positif jungi mo anung ba jungi tip ba keu ba sport football nak bano dia abang labiang nak training naik labit kalat kan pli yaki klub klubun mata po Shillong Premier League nani nong ston NDSA lo kadon entah hagi klub Shillong lada ki labiang ni kebon nak liang jungi ladon pagi klub kong yete ada kali klub nam pagi kena jungi kadep nani ke training yang pak yaki si klub bang ladon pagi jungi dai ben okay